Pai ba bai buat kinong kersan bai ki jonga pi na sida penjob yang ko mo meli jong pi bat nong pi kajing job jonga kadang de tang mentah sita yo siteng bat kum juru mas ndap job ngala sim khia spang gani ka kam ka be de bat ka roster recruitment system bat kani ka we kamat ko bade spang reservation policy jong ga jala ga jongi ka de ka subject ka bakra hadu ka ta namar beli ngong ipi bakra namar ngalalong ngalasang study kani ngalale pun ki homework bat ngalarung jeli bang tagarang suthu bakani kani ka subject roster recruitment system bat ka reservation policy kade ka subject ka bakra hadu ka ta bat na kan tui ki pai ba manta to long ki bayai sha bat kumjur nga khwa ma tai phi ba na kalian ka party menen presiden rong ba ula kran bat ula pensai bat ula ong ba ya roster recruitment system nyem kwa bakar sedang nadu ukhat knai spa nyu kwa kumbangala campaign for election ru bangim kwa bakin compensate ye ki post ki barem por mishwa henre ni kwa ba ka roster recruitment system kan sedang nang ni syahman kata di kamat jing dawa jungi spang roster recruitment system but chapang reservation policy kumbadan hapoka personal manifesto jungi lead HDR lingdo beri mahe ijonga bat ka badon ru hapoka bo manifesto jong ka party bangi ni kwa bang review yakni ka reservation policy bat hapor ladon ka bench ba ngin sa review kani ngila banya ini mer jing muchushu man penwandur yakni ka reservation policy jong ka jela me galia tagi ni kintien kuble sibon